Hato kine ki riush nyam Hindu kom ki RSS ki VHP lane ki BJD hato ki tiang mo ya ki SU to nginya petlang ya kini ki dakishen kumbang la pensngau hakan ka video. Kalong ka Chigisha ba kaseng KSU lane ka Khasi Student Union kalong ru kaseng kabala rem tamang ne apo ka jala Meghalaya lane apo ka bri neutram ban ka deiru kaseng kabanang klan bor ba tat hado kine kisingi bamta ban ngasngo ban ong ba kan ka klan bor ka jong KSU kala penlong ru ya kine ki ru shit nyam Hindu lane ki RSS ba ken dong wo daw bat ban kran penshin lane ban kentho ya ka KSU komta haka jing sngo bisimat ka jonga dara ngala pet bhai ye kine ki jing tho jong kine ki rush nyam Hindu po Twitter ki bala tho da kan ka Hindu Rashtra is in Shillong lang ta bla kentho da ka LRO lane ka Legal Right Observation ka bala kentho jor ya ka Khasi Student Union ngasngo ban pen pau lane ban ongru ba kini ki rush nyam Hindu kidang tiang thot ya ka KSU tat hadu kini kisingi bamta bat day lingba ka jing tiang ka jongki ya ka KSU ba ken sa kentho kumturu hapo Twitter le se kini ki rush nyam Hindu kim don jing tiang shu ngi ki pan khasi ki pan ka bri ni utram ban kilaya donru ya ta ka jing thmu le se ka shalandat ha kaba ken pelong ye ki jing klumar kom pelong shakaleng ki jala jokari India Henry lingba ka jing dan joka Khasi Student Union kala ala ban pensange ban pulom ya ka jing thmu ka jongki baro khon namar ki suthu ban dalele kat badang don hi ka KSU kat ba kala lama jongka KSU kadang kawe dalele ken la setia ban khata khti lane ban jrongti lane ban le don bor ban thombor ya ki pa neutrap hi baro kawe ngim dei setia ban klap no ya ka menor lani history kum ki pateng ki bamta larengi perkhat bnya ya ki jing ya khun ki jingale jongo ki SU nadu kisnam khat khandai spa nyu phra tar hado menta kumban kumjuru ladangi nya pet bnya ya ki sakhi ki dakishen lingba ka videos jongo ki SU ko bala plat po YouTube ko ba ki ai kateng ka KSU sherta khat khandai spa nyu phra kapen kan mau ngi ba dei handu kita kisnam ki ba menshwaru kene kirishin nyam Hindu kila juyai kan tho ya KSU ban kila juyai le don bor bat thombor ya ki pa kabri neutram nadu ki tha nomen song tar kila ban ki thamo ba bat tar haman ki kenong kan shrot jong kabri neutram ki ju thombor ki chu nyon na kabor yangi ki khasi bat dei lingba ka jing mi blut jong ki SU snam khat khandai spa nyum phra kabala bekrat penban yaki bat pensange ru ya ka jing thombor joki mender yangi ki trayeri ban ngasuban ongba le se de nado ki snam ki bal no menshwa ba ki mender ken sedang ban bu shon sa ya ka KSU tan ado menta ban ru sa kawai kalong ba ki sungtho ba dalilai kat badang don hi ka KSU hapo ka bri neutram kamun kanang jenjar bat kanang bat long kumen layu sokrdot ubla sokrdot ba kinyo pan le dan bor yangi kipan kabri neutram badru ha kanika ba ya dei bat kanika banta ngi dei ban ai ngu bat sngu ai khu ban ai khu bleiru ya KSU namar ba kam shim la le shit kli komble ki wei pat ki jab bindrio kam shim la revenge kala da basnio henry tat ada mata kadang yaisha wat lada kine ki shitnya mendau kila ken tho benya ki suru henry kaya ya dakalenti bejai dakalenti joka an om ban shim ya ka an hakti la jong ban kani ka pen iba ka KSU kala longrang pa ban kala jinglong jong KSU kala rang ba tang hakamat henry wat haki jingmut jupur kharu ki jongka ban le se deiling ba kani ka jinglong rang ba jong KSU kaba pelong ru ya kini ki shit riu shit nyam Hindu ki seng shit nyam Hindu bakin kiyu thon bat bakin tiang ban bakin burom ru ya ka KSU
Ti ki perlu papit ani ka videos ke jonga menta ngasngo ban ong pa ka shong sa phi ba pen sngo ya ka ek ke sngo ke jong phi pan halor kane ka benta namar ba ka I ka ba nga kran hang ne nga pen sngo tang ya ka sngo ke jonga shimat hi ngam tem la da ma phi pat phi sngo dak mbei la ne dak nom noru tang ba to yai comments hagani ka comment section jokane ka video bat pen sngo bat pen paulang ya ka jing sngo ke jong phi ayu phi sngo ban don ban ong ha ka bai dei ban kane ka benta khoblei shibun ya phi baro sarakan mau ban ya subscribe ban ya like but share ru ikine ke videos ki jonga khoblei shibun